banang perskem susu ya kanongrem berkathong jong ka parti henne kasngi ka BJP Riboi district kala pelong sendon ya ka general meeting jong ka parti ka baderu kasin ka beningkong hadin jong ka election MLA arja kapra hakani ka jingelang nakaliang ka district body jong ka parti kala perskem no ya ki arngut kinong elam jong ka ki bakunthum ya uba senthaba kumu presiden bat uba SS Rani kum usketri jong kane ka district body hakani ka jingelang jong ka BJP lai simentaru da kinong elam ki bahmat jong ka parti ki bakunthum ya uba durut majau uba el normally uba comfort doloy ka kong warika lengdo lembat kiwi kinong elam lengba kani ka jingelang nakaliang ka parti kala rairu ban buddin lane ban trik borba nakabenta ki breu jong ka Riboi district ban punyuru ya ka hok jongki haki benta baper bat ki skim ki bawan naka state bat ka central ka parti kan buddin ru ya ki central scheme bala pelaj da menteri rang badu u Narendra Modi andawaru ba ka Central Agriculture University lane ka CAU kadai banwan Riboi district ka sorkar kadairu banchimkhia ya ki health center Riboi district kum ya ki staff nurse ki technician bat ki doktor banwan raru ya ka sport university bat ki madan babha hapo ka district